Hagani kasi kasi potrik u December kabadai ru kasi ke International Human Rights Day lani kasi ke bang ikan mau ya ke hop longbriew briew satlak ke pertai kum ki nong song snong jong gani ke jela ki badai ru ki red pai apo ke ri India ngidai ban kam kenti sa sisen ya ki hok ten rai jong i kat kum bala sanjur hagariti sensyar ban ngidai ru ban kan mau hagaju ko por ban ngidai ban buram ban nyokor ya ke hok longbriew briew jong i wei pe wei nong song snong iba im hagani ke ri ke balai loy ke ri India borok ko wei dan artili kimat ki bokongsan ki bang ngidai ban ya kren ban ngidai ban ya tai banyak ha kum gani ke sini ke wei ngidai ban dawa naga sarkar India bagadai ban pendam no ye ki an iak jakor kawai ni kita gadai ke Armed Forces Special Powers Act kaba latri kam nadu kesnem kakandai spa san pupra kani ka an ka ai bor lut haki sipai bakin kem wat bakin peniap no ye ki briew ki baki ki suba bagi dei ki leno lani ki rip kieng atiak bat dang haki ni ki khindiat singiru ngi i ye gejing ye siat pathar hakabash deki phomut ki mensim ki ba lui ki la shudo e ye gejing im gejong ki hakawai ni ki snong ga badan ha Mon district ha Nagaland bat kani kamde ka sien ga baningkong ga ba ki sipai jong gari India kin le kumne but dagani ga Armed Forces Special Powers Act kamde tang ba ka aibor gi sipai enrei ka ya daru ye ki haba ki le ye kum ki ni ki kampentri but kaba kampen bitar susu kalong ba katnat trekam sipai kala pengkesan hakmat jong ka ying seri ba ka ong ba ki ain ba ki jing pisar jong ki riu pai ba lani kita ki civilian law ki dei ban kendria sharot haba ka ya lenti ka ain ba ka jing pisar jong ki sipai nanta sa gawai pat ka ain ka ba ngidei ban dawa ba dei ban pendam no ka dei ka unlawful Activity Prevention Act kani kabagi sarkar nagapor sa kapor ki set pendan kam baklai kani ka an ban kem ye kinu ki briew ki ba bu jingkeli ye ka sarkar lani ki ba bu jingkeli lani ki ba kentho ye ki policy tre kam jo ka sarkar but dangshen u father Stan Swami ula sha kem ba ula sha set along de kani ka an but ula doru ye ka jingim but ula klat no na kani ka pertai klempat yo kanu ke jing besar ke bahok halor ke jing keno baule ye ki kam ki bolong bi ai nang ta hala ke jong ke jelaru ngidon ye ka an yak jakor kata ka Meghalaya Preventive Detention Act but ye ka diru kala dei ke por ba ngidi ban dawa ba di ban pendam ban wengno na ki thup jong ki an hapok ke jela habang ye kren lani habangi dawa sapang kejing pendam ye gini ki an yak jakor kamdei pat yangi bangin pengkesan lani begini sya ya ki kam pentrim jong ki leno kum ke imlang ga salang ka badai ban nyat sakmat ngidei ban pendrem bat ngidei ban kentai si sendan ye ki no ki kam pentrim ki ba thombor ya ka hop longbriew briew la kalong la dale de ki sipai ki pulit lani lagalong balale daki sengleno dani daki riking atia kaba arpat bat kaba kongsan kaba ngidei ban ye kren bat ban ya tai jur hagri kesni kaba ngi rakhe ya ka hop longbriew briew bagata kadei bangin ye kren sapang ki hop jong ki nongtre nongbela ki nongtre nongbela sni ki kentup ye ki batrei haki kam sarkar ka kentup ru ye ki batrei haki kam ki karkhana haki company ki batrei haki dukan ki babela misteri lani ki basnaying ki nong trei kenta ki nong trei ying bat ki batrei haki benta ki baperu per haki jingim ki jongki ki bomot ki babela sni man laga sni ban pendap ye ka jingim ban kersyani ka jingim bat ban penbiang ya ke jingdon kam jong ke ying sep but sakawai ru ngidei ban kenmau ba kum ki nong tre nong belas ni
ngidon ye ka hok ban kamai jakpo, bat ngidon ru ye ka hok bangin le kemen ngin le risa haga jingim ke jongi. Tinrei habang ye kren sapang katri jam lani ka yokam yo jam lani ka kamai jakpo. Kadan sa kawipat ke isu ka bakraw ka bakta ye kinong song apo ngani ka jela. Bat kata ka day ka isu jong ka jingkerdo kam ka unemployment lani ka jing bom yo kam kamtam jong gi kun samla hagini ki sngi. Bat hagini ka por ngan kegi shapi ya gani ka graph kani ka graph ka balongkat kum ka sorjamin lani ka survey kabale manla ka banai nadu ka snem araja khatpra hadu unai wing jong kani ka snem arajar arkuwe tilada pipet hagini ka graph uni ulan rong blue ukdo na ka benta ka jingkerdo kam hapo ka jela Meghalaya kadba uni ulan rong kti ukdo na ka benta kari India borok kowe Tikini kitab jingkhen sekani ka phang kidei ka percentage lani kitab jingkhen ki bokdo katno ka jingkerdo kam ba jing bomyo kam hapo ka jela Meghalaya ba ka India borok kowe telada pipet banyak uni ulan rong blue ukiu uhiar balada pipet banyak susu haki benai leber benai yong jong snem arajar arpo uni ulan ukiu sut sete sejrong bad ukiu palat 10% kabamut ka jingkerdo kam haga jela Meghalaya kalong hadu sipo naga sispa hagi benai leber hadu yong haga snem arajar arpo nangta susu tetapi pet hagi benai yong hadu benai Julai naitung jong snem arajar arpuwe kadan biang ke jingkiu haga jingkerdo kam haga jing bomyo kam haga jela Meghalaya kumba 100% hoi mentau snem hadu uni benai naiwi arajar arpuwe kahiar kabumut kidak jingkhen kihiar ban ngila banong ba ka jingkerdo kam jong briew kana hiar Henry kaei ka bangi puli nagani ka sorjamin ka bapaw hagani ka kra ka bangi puli nagani ka sorbe ka longba ka jingkerdo kam ba ka jingbom yo kam haga jela Meghalaya lani ka yo kam ka yo jam jogi briew ka jela Meghalaya ka hiar ka kiyo bat ka khi phalo kabut kamnong ka batikna bat kamnong ka basket ngan chuai nuksa Desi briew lani ka briew lani ki samla wat kam ki yo kam menta kesni. Kitrei si benai lai benai hadu andriu benai kila du no e ketu kam. Bat ki song klam kam daki potli ki benai. Kumta ka yo kam yo jam haga jela Meghalaya ka long ka bakhi phalo ka bom tikna bat ka bom skep. Bat kani ka sorjamin kam de ka bale Sisi na ka sansnem, Henry man la ka benai. But man la ka benai ka pendi ya ka jingbom tikna. Ha ka yo kam yo jam. To, tang ban yo kam ru kam bat biang. Habangi yo kam ngidei ru ban yo ringkat bat ki hok ki jongi. Bat ki ki hok jong ki nong tre nong belasi. Ka baningkong kum ki nong tre nong belasi. Ngidon ya ka hok ban yo i ki syuti. Kum ka casual leave, ka earn leave, ka medical leave. Ki kentei, ki bapun, ki bakha, bada ka por, ba ki pun, bat ki khakun, ki day ban yo syuti, la kumno amduna iaka hindriu benai. Bat iaka ni la pun kesanru da ka rai jong ka yeng bisar ka bahelu agri India dang shet. Nalon nangta, ni deiru ban yo iaka bai nong, ka bai belas ngi la ni ka tulop, ka bala ban pen im. Habang ye kren sa pang kabainong ye kren ye kata ke living wage ka bamut bangila ban penbiang ye gijingran kam ga jingim ga jongi ga bapan la kasi kum ka bai school ka bai kot ka bai ka bai wayeng ka bai boarding electric ka bai kali badru ni de ban yo ru ban le kemen ha ga jingim ga jongi Henry
kaba solusi ka long ba haga jela mekalia wat kata ka minimum wage lani ka bainong singi ka ba ki nong tre nong bala singi ki yo aga si kat kumbala bodor ka sarkar kadang long ka ba tat pala lani ka ba podor pala but au benai Oktober jong kini ka senam arajar akwe ka sarkar jela kadang sula ban pentemai lani kadang revise ya kata ka minimum wage but kat kum ka jing bodor jong ka sarkar ba kita ki nong tre nong bala ki bade ki unskilled ki yo laispa sanpu ar ha sisi nangta kita ki semi skilled ki yo tang sauspa sautingka ha sisi nangta ki skilled ki yo kumba sauspa sanpu ar tingka sisi ga bainong but ki highly skilled ki yo sauspa kandai pu kandai tingka sisi ga bainong Balada ki shim tang ya ga bainong si jong ki ta ki highly skilled ka balong sauspa kanai tingka kataru ka nang long ka baduna pala namala da ki ken ha ka shibnai kinyo duna ya ga khatsan hajar te tang khatsan hajar ka tulop shibnai hakum gani ga jok hakum gini gi por ka nang long ka barit pala haba yinu jor bat ka jingkiu jong ki dor ki mur jong ki marba mardi hayo ke jing kiudor jong ka baikali bat ki we ki jing pulut ki jing pensep bat ki jing dawa jong ka jing im ha gini gisni ladang yo kam bat ngim yo yakini ki hok ki jongi kum ki nong tre nong belas ni ngim dei su ki nong tre bat ki nong bela ngila dei ki mrao tiga ni ke jok neoliberal bat ki economic policy ki bathmai ki penkeladuk ya ki million mut ki nong song snong jong ka ri India bat ka jela ka jongi bat ki penrus pa pat tang ya ki katu kan ningut ki he saipan bat ki nong khayi ki bahe baiseng kumta ngi haban bu jingkeli ka roi ka par ka ba kumno ngi kwa hagani ka por hatu ngi kwa ya ka roi ka par ka ba penkeladuk ya ki million ngut lani ka ba penrus pa tang ya ki sis pa ngut ki briew ha ka imlang ka salang ha gini gisni ka don ka kharai ka ba he ka ba peniklat yo ba duk na uberus pa bat ka ni kan dei ka social problem ka jinge jong ka imlang ka salang ka ba sirkei ka ba ngindang mat hakini ki snem bat ki por ki bandangwan namta susu ka donru kata ka bangi ong ka jinge kata ki income disparity lani ha ka tre kam tre jam ha ka kamai ka kaji ka don ka jing penyeper hapdeng ki briew ki be tre ha ka jo ka jaka bat ki be tre ka jo ka kam ngan chu ai nuk sa kum ni haga jaga tre kam ka bran sip hongot ki nong tre in riumut na ki yo tulop san pho ja te ka sip nai bat saumut ki wei pat ki yo tang kumba arpho arpsana ja te ka sip nai kini baru sip hongot ki tre i ga jo ka kam bat ki pulut i ga jo ka por bat ka bor bat i ga set ko jong ki ban tre ki ta ki kam bat kani ka jingpen ye pher la ni ka ta ki income disparity kalongru persya ya ki ai but dangshen ru ker ying seri jong ke India ke Supreme Court ka ong bagi day ban bat ye kata ka bagi ong ke equal pay for equal work ka bumut ki nong tre ki nong belas ni ki day ban yo ke ju ke jing siu ke ju ke tulop ha bagi ye tre ye ke ju ka kam tukumta hagani ke sngi ke bangi rakhe ya kata ka hok longbriew manbriew setelah ke pertai kum ki nong tre ki nong belas ni bat ki nong song snong jong gani ke jela bagani ke ri ni dei ban khi im sa sisen pat bat ngin kam kenti ya ki hok ten rai jongi